Are Shanghai. Ka jingkhublei ka leit ïa ki subscribers bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki videos ha kane ka channel Shanghai. Ha kaba ïadei hapdeng ka ri Iran bad ka Amerika, na ka liang u President khlaiñ bor ka Amerika, Donald Trump, wat lada ka jingïakren kam shym pat la kut hapdeng ka Iran bad ka Amerika, namar ka dang sah sa ka bynta kaba ar ban ïa pynbeit ïa ki nuclear deal jong ka Iran. U Donald Trump um shym la pynshai bha kaei un leh ïa ka Iran bad u ong lada fail ka jingïakren hapdeng jong ka Iran bad ka Amerika, u la shu maham lypa bad ong lada fail ka jingïakren, ka jingma kaba khraw ka la ap lypa ïa ka Iran. Ki shipai ka Amerika ruh shait shi shait ki dang pynkhlaiñ ïa ka jingleh exercise. Bad katei ka jingleh jong ki shipai ka Amerika ka la pynpeit mat ïa kiwei ki ri bad pynma ruh ïa kiwei ki ri. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki update. Stay tuned, guys.